Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Chief Executive Member Barim ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khan uloong baha kapor budang don pakashuki CEM ulalit bon gikam na kabenta ka District Council. Uloong baha kapor ubat kum CEM hayoduru kilalit kendra license kayi kha kilathau kilat kilinti na kabenta ka khoi ka suba kilala bante ye ka yodelang kilala ban bu iki street light ka PA system ka CCTV. Nangta kiwepat kika muloong bakalala ban wanra ka solid waste management ka land act bat kiwepat bat kani ka isi ka thamai minta ka shubut de ne ka ka ba ka isi ka barim kalale. Hakabaya day baka solid waste management uloong baka day hakapor baka jinglong CM jong u ba uyalam yu CM bamintaru uba pinyat sings im shadeli ban yakendo ya ka officer ka World Bank ban ya pelio jumut halor ka solid waste management. Balas dangru ban pentrikam ya ka pilot project hamauro Henry ya ka sok rapat uloong bahadu mentaru kimpale AA. Kumusi uloong bola trei ka kam Henry ka daw ka jingsha pin khalem jong u ka David namar ba ka don ka jingta ya ka party NPP. Ya kata kam dei hoki yang aban komen se kata namar ba ka syong hopat ba ban bisal ten re nga shi ba ki don ki ka tukan ni ki kam ki ba nakalian kan ka isi ka budin ka budin ya ka e ka ba ngila lam khmat nakalian ka isi so nga kam tam ba ya dei ba ka solid waste management nama ka jing yakut ka beningkong hi ka de ka isi po ka jing alam ka chonga ba nge ki wan na kalian ka World Bank bat na kalian ka World Bank ru ki ladon ki meeting bun sien ki ladon ru ka step ha ka ba ngin ya sign ya ka agreement ba ladon ru ka conference support Delhi ha ka ba ngalayalam what yung new CM bumentaru yali lang ba ne kendu itu ki he chong ka World Bank ba de ha ka tu ka jing ya kendu ba ladon ka jing pen itu yo uru ba ka de ka tai te ngila lipet tu ya tu kesaka po mauro ha bangai I mentaba la sedang itu ke pilot project one page so raru ten lengam tip ya so la kin le kumdo lagi dei ka we na pilot project ki ban putrikam ha ka jinge dei ba solid waste management ba ka we ru de ban tip ba dei ha ka por ka isi ka chungi ba ngilala ban wanra ya ka act ha ka be dei ba solid waste management ka tu ka de ga jinge pen bai hi jong ka snong namar ba ka snong kidon lagi jong ki kendon bat ngam nget hiru ba ka snong kan standardar ha kita ki sipai ya ka jinglong try ka jongki namar habangi pedang ya ka development ha ka nono ka snong kila pan wan na ka nono ka liang ten re ya ka hok long try hi ya ka jinglong try hi de ban penne pan sa da ka snong ka pamut hi ka nom don hi ka no ka jing ai jaka namar ba ngidon ya ka an ba ta ka de ka land transfer an agaba numla ban ai jaka siki we pat ki institution claim da yo jingbit na ka sarkar la ni wan ka district council ru tina ta ka daw ngam nget iba ka da basnok tikstong kan le thurmor re ta ka penta namar ba kani hi ka de ka hok long tra jong ka da basklation bar ka syukur ban ka ma huni na lo ki kam balale ka gi isi ka long ba ka jingwan ra ya ka lan ak ka de hepo ka long isi lo mata wat shua bangan syong bangan sya pan khalam ru ila de form ki rules ya de snai ki rules ila de pasul de isi pakan ni isi menta ka hapan syupen trekam ya ka e ka bangila le aki por ho ya kata ka isi ka bathamai ka dan ru lagi jong jing perhat samai tin rei fi su thu i pat ba de fi dale kum no ru kum ba fi na kwa ban cuba tu jing kri jong fi hatu ka de jing pen be election kamut e pat ba sa bisar kan mo hai por ban kwat ka de jing pen be election ne kadang bagi dadon saya kata kemensiu namar ngangai yang sa ka ju kanong rim ba ka jing pen khlem ya na kadang betang na kadaw ba kisuthu ba kadon ka jing kta ka parti ka joki namar nga di kumangal aju kren ni kipai ba mawat lada ngarem ne na job ru ngai beteng be ya ka jing kersian ka jing trei ka jonga kum nomi khman lani kum tau ba la IT la dia ban train ka ban ta ki pai ba chong ka sora ko si ba kum ju ya ka jelai bro ko we tina ka lang ka chonga hinga so ba nom don
kanun no jing arta tiet ten re ka taru ka shong pai ba na mar ba pai ba kham su thu kham sem phang ban bisa tenga i ve ja ka ra ju pai ba ve te ka sen pingam don i e ber kan tho na mar ba na mar ka julong hi ka rukom ba ha ki step ki jongi na mar ba ki pai ba ki la ngia i ka jing sensial jong ki national party te ka julong hi ka rukom ba ki pai ba ki kam febor ya ki regional party tengah ngai ba ka jing don jong ka PPP ru kan yarap sibun ban pan klan ya ki seng rulum ha ka jela ka jong pi pai ba ki start mai ong pi ki nang ban bisa ke ki pai ba ki mjupet tang ka seng ki pe ru ya ki brio te ka shong ha ki pai ba ban bisa ka jing tre jong isi ka long be kabut ya ka e ka ba ki ka isi ka jong i ka la tre ka ma vede ba ka yudu ru na ka yang ka isi ni ka la le sipur ki kau mdei tang ka mdei tang ka jing kan ra te ding lesen ding la pe du ka jing khu ki jing suba nang ta ngi la pen biang ru ki street light nang ta ki kanika PA system nang ta CCTV ke bun ka development works ng ilale bakla don ru ka jing etrelang nang ka yang council bat ka office jobs yang melim ha ka ba kumno ba ngalibu mau nong rem bante to ka yo dilang bakal adon ru kajing persen na kalian ka tonga ba na kumno na kalian council ru ni arab kumno ban bahaya kayo te ka julong hi karu kom ba adien balawan sakiwe pagi isi te ki hab hi ban bud dien ya ki igi kam ki ba ngi ka isi ka bare milale pi mau nu ba ju ele ka election hi sai long confident lagi wala da teng teng la tip pa ban bom job ru pro ka i sai ong ba ngilong confident te ngarong sir bang ele ya ka election la ni mo haba nu ele ka thama mo ka confident re banda la dam don confident na la di kum no fin create confidence se ki pai ba te na ta ka daw nu ele election ni di banda confidence macam